Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong. Ha ki khyndiat taïew ba la leit, hadien ba ka sorkar pdeng ka la wer ïa ki paidbah ka ri ban pynlong da ka khang shnong ha baroh kawei ka ri haduh 21 sngi lynter ban ïaleh pyrshah na ka jingsaphriang u khñiang jingpang COVID-19, la sakhi ïa ka jingïakynduh jingeh jong ki bubun. Naduh ki nongbylla sngi bad ki nongrep, khamtam haba la poi ka por ot ïa ki katto katne ki mar rep kiba la ïakynduh jingeh ban pynïaid ïew pat ïa ki jhur ki jhep jong ki. Ban weng ïa kane ka jingeh jong ki nongrep, ha kane ka kynti kawei ka shnong jong kane ka Ri Lum Khasi Jaiñtia ka la shim da kawei pat ka sienjam da kaba rai ban shah ïa ki nongshong shnong ban die ïa ki mar rep jong ki tang katto katne sngi ha ka shi taïew. Kane ka dei ka shnong Mawryngkneng kaba don ha East Khasi Hills District, kaba naduh ka 27 tarik mynta u bnai Ïaïong 2020 ka la shah ban pynlong ïa ka ïew ïadie thied tang khyndiat sngi ha ka shi taïew, bad khnang ba ka jingïatyngkhuh para briew kumjuh ban bud bniah ïa ka jingbthah jong ka sorkar ban ïa jngai hapdeng uwei bad kawei pat. La pynlong ïa kane ka ïew ïadie thied ha ka madan ïalehkai jong kane ka shnong. Hadien ba la pud ar sngi ïa kane ka ïew, la pynlong biang ha ka 30 tarik mynta u bnai Ïaïong, bad ha kane ka ïew kiba kham bun hi ki mar rep kiba la die ki dei kiba la pynmih hi na ki kper jong kane ka shnong bad ki jhur khlaw. Ha kane ka ïew, nalor ki nongshong shnong kiba na kane hi ka shnong, la pdiang sngewbha ruh ïa ki briew kiba na kiwei pat ki shnong ban siew ban tda ha kane ka ïew, khnang ban ïarap ïa ki nongrep jong kane ka shnong ban pynïaid ïew ïa ki mar kiba ki la dep pynmih ïa ka umsyep ha ka por ba ki noh ïa u symbai. Te mynta kane ka por te la sngewtynnat mo, la lait kane ka ïew thied ba la ïa ïoh ïa ka lad kumne, tang ba i da la ïoh ma kane ka lad kumne ruh ba ki nongwi nongar pat poi poi pat re kumne te long kham shitom phi. Da lah pat te long pynlait kin ruh tau bna wah na niang wan thied. Kane ka ba te dei. Ngi la sngew khuslai haba ngim ïoh re ban die, ngi la shu ïeh ha ïing. Kine baroh khoit kine ka syriew ruh ba ngi buh ha ïing ki la still lut. La put. La ïa bret teng. U dhania, u kubi ruh mynta te ngi haba la lait ka ïew pat kumne long la sngewbiang teng. Ngi la duh nong shibun hi kin haba ka por ba ngi la duh te ki jhur baroh ngi la shu ïeh beit shalom te. La duh shibun hi kin. Jingduh nong. Te mynta pat la lait kumne pat ruh die wan die ruh pat ka ïew ba ka ïew tang khyndiat kumne. Ka ïew jong ngi phi la ïohi phi la tip hi ba ka long tang nangne na pra nongrep. Te pra ba ïarep suda kumne baroh sawdong phi la ïohi. Tang ngi pra ba rep. Te mynta ruh haba ngi die kumne ngi shu die sa tah ma tah hi te ym lah hi te ban die shibun. Peit ïa ki tang shi byrni, ar byrni ruh ngim lah re ban die. Sa tang shiphang ruh ka ïew ki ong lah khang em. Ïa khang hangne ïa buh dor 20 hynrei ngim lah ban ïa die peit 20 peit kumne, sah peit kumne, kumne kumno. Da dei kumne ngi shu ïoh kumta kin shu kham ïoh kin te ka jingmynsiem khyndiat khyndiat ban ai mynsiem kin lada khang beit pat la long kumba ym don er shuh ite la long kumba la ïap hi. Une u sur da dei bym lait lei shabar. Te bun jingeh bha ym don hi ba bam. Ma ngi ba rep ma ngi ba die te don nongthied. Dang bun u sur ban pat long da la mih ong mynta taïew. La bun jingeh suda. Ym pynlait lei shabar te la kut haduh para Meghalaya te la kut. Mano ban bam te ma ngi ba rep ma ngi ba bam. Peit u sohsaw ruh dei phi 20 kilo shi sngi ïew. Te uba bun pat uba shi taïew bun kheit 100 kilo. Mynta la long kumba ïap, la long kumba ïap. Ym long shuh kumba im. Mynta ka mar ka la mih. Lei ban die pat ka ïew kam plie. Te ngi synshar. Ki la duh. Te ki mar rep baroh khoit kiba la long mynta ruh bun kiba la shu duh ïa namar ban die ruh ym lah. Namar ka ïew kam don. Ki nongthied kim don. Te nga sngewnguh, nga sngewburom hi ïa ka sorkar namar ba ki la pyllait. Lada ki pyllait tang ka por ka por ngi dang ïoh ïa die thied. Hynrei lada kim pyllait ïa ka long ma ïa ka shu ka ma kata ruh jar ha ïa. Namar ba ka riap baroh khoit kaba shalun bun kaba la shu ïeh beit ha kine ki taïew kine ba la diap ïeh i shu ïeh beit. La shu bret beit. Namar ban die ruh. Ïoh ban die. Ka long ka jingsngewsih ka jinglos kaba khraw ïa ki nongriap. Te nano ban ïoh siang ïa ki nongriap. Ïa bam ïa ka ria. Mynta nga riap haduh 14 paket. Nangta pat 14 paket ym lah shuh ïa ban kheit. Shisien kheit ngi kheit da kumno kumno ruh. 3 ton. 3 ton shisien kheit. Te lada long pat ka ïew kumne te supply shabar ruh. Te shano lei buh. Wat sdang thung mynta ngin kheit ha u bnai, lai bnai u shong. Te une pat la thung naduh ni, ni ba ka nong to thung ni la kliat la lai bnai. Ni nyngkong. Mynta kane ka bnai ba la dep ruh la ih tang la kheit pat ïa. Ka shu ih ih shem snem. Mynshem snem ba ka dor ruh ka biang, ka ïew ruh ka biang. Ngi ïoh long kumba ngi pynlut kumba shi lak, ka mut 2 lak lang. Mynta pat pynlut shi lak, ka mut 10 hajar ruh leh rang. Ki sboh ruh ngi shu thied. Kumta ngi shu ïa pan, ngi shu ïa kyrpad keiñ. Na kine sha ki nongap kum ki pulit. Ngi shu ïa kyrpad, ïa pan pass, kumta ngi shu ïa lei la kane bang ser da kaba lei doh ïap, lei buh sboh. Te katkum ka jingshisha ka sboh ruh ym ïoh shuh re haduh ynda biang. Ha ka jaka ba ngan thied, ha mynta nga la thied katno, hynriew kali. Hynriew pick up. Te ha jingshisha nga donkam ban thied khyndai pick up. Hynrei ki la khang noh mynta kane te ngim ïoh shuh ban thied. Nga ïoh tang kata kaba la thied shuwa. Hynrei te ïa kaba ngan ai hada biang ïoh shuh. Jingduh kaba khraw mynta ka long ba ym ïoh re tang ban die. Ka bun ba bret. Ka peit u la sniew u la duh lut ni. Ka shu ïeh beit. Ka shu ïeh beit kum ki marchok. Ka liang jong ngi dorbar shnong, kumno ngi pynlong ïa kane ka ïew, balei ngi poi ban pynlong ïa kane ka ïew, ngi lah ban buh kumta ka jingkylli lehse. Namar hadien ngi ïoh shibun ka jingud, ka jingnam na kine ki nongrep. Namar kane ka lockdown, ka jingbym lah ban pynïaid ïew ïa ki mar ki mata, ka jingkhang jong ka Ïewduh, ka jingbym lah ban leit supply ki mar, khamtam sha ki jaka kum sha sor Shillong, sha kiwei bynta jong ka district. Te ka la don ka jingeh kaba khraw na ka bynta jong kine ki nongrep ka jong ngi, ki pynmih ki mar rep na kine ki area ka jong ngi, napoh ka shnong Mawryngkneng bad kine ki shnong marjan, kumjuh ruh na ka block area hi baroh kawei. Te haba pyrkhat ïa kane ka bynta ngi i ba bun ki nongrep ki la duh ïa ka mynsiem ban rep ban riang. Don na pdeng jong ki kiba la rai kut ban sangeh noh ïa ka rep. Bad ki rep ruh kin rep tang ban bam ïa lade. Te lada ki nongrep kin pyrkhat ha kata ka rukom, ngi i ba ka jingma kaba khraw kan long ïa ngi ki paidbah nongbam. Kaba dei hapoh kane ka shnong, hapoh kane ka district ka jong ngi bad ka jylla hi baroh kawei kan wanrah ka jingkyrduh bam. Te kum shi bynta ban pynshlur ïa kine ki nongrep, ban ai mynsiem ïa kine ki nongrep kiba la duh ïa jingkyrmen namar ka jingbym don ka ïew ka hat, namar ba bun ki mar rep kin sa pyut noh hapoh ka lyngkha rep ka jong ki namar kim lah ban poi sha ïew. Te da ka rai jong ka dorbar shnong ryngkat ka jingtreilang kine ki sordar hynriew tylli kine ki shnong ba marjan, ngi la shim ïa ka rai ban pynlong noh ïa kane ka ïew hangne hapoh shnong Mawryngkneng kaba long arsien shi taïew, kata ka long ha ka sngi nyngkong bad ha ka sngi Palei. Kaba long naduh ka por 8 baje haduh 2 baje ngin khang noh ïa ka ïew. Ngi lah ban extend na ka 2 baje ruh khyndiat khynsoit khnang ba ngi lah ban pynlut ïa kine ki mar ba don hapoh ïew. Te bad kane ka ïew kaba ngi pynlong hangne ruh ka long beit thik tang na bynta kine ki mar kiba pynmih napoh kane ka jaka lajong. Ngin ym shah ïa kino kino ki mar ki wanrah nabar, ki jhur ki jhep kiba wan napoh kiwei pat ki jylla jong kane ka ri. Ka mut ki jhur ngi kwah ban die hangne ka long beit tang ïa ki jhur kiba pynmih napoh kine ki shnong ki thaw jong ngi napoh ka Bri Hynñiewtrep. Bad shi bynta kum ka jingailad bad ka jingplie lad ïa ki nongrep kaba ki lah ban ïa die kine ki mar rep jong ki sha ki paidbah nongshong shnong baroh kiba donkam ïa kane ka mar bam ka jong ki. Te ka dor jong ki mar rep ruh hangne ngi la shim ïa ka jingpynbeit lang ryngkat ka shnong, ryngkat bad kine ki nongwanrah ïa ki mar rep hangne, ki nongrep. Ba ka dor ka mar rep ka mut kim dei ban die tam palat, ka dei ban long ïaryntih ïa baroh lang. Kata ka dei kaba ngi shim ha kane ka ïew kaba mynta. Te na ka liang jong ngi kum ka shnong hi, haba dei bad ka jinglah jong ngi pynlong kane ka ïew, ka ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa i Minister in charge ka Agriculture, i Bah Banteidor Lyngdoh. Dei uwei uba ai mynsiem bad ba ai ïa ka buit ka bor kumno ba ngin ïaid shakhmat pynlong kane ka ïew. Kumjuh ruh i Director jong ka Agriculture, i Bah Syiem, iba shim ïa ka bynta kaba khraw, iba la ai ïa ka jingbit wat ïa ki nongkhaïi ne ki nongrep ba kin kit ïa ki mar rep na kylleng ka Bri Hynñiewtrep, kiba dei na ka shnong jong ngi, kiba rep sha Bhoi, kiba rep sha ki Jaiñtia, kiba rep sha bynta bapher bapher. Da ka jingïarap jong i Bah Syiem ngi la lah ban pynpoi kine ki mar rep hangne, ban leit kit ïa kine ki mar rep na kine ki district bapher bapher kiba ki nongrep jong ngi ki rep, ban pynpoi kum ïa u phan, u sohsaw, nangta u kubi, u phul kubi bad kiwei kiwei ki mar rep ha kane ka jaka. Te ka jingsngewnguh ka leit bakhraw bha sha kine ki Minister in charge Bah Banteidor Lyngdoh, kumjuh sha i Director jong Agriculture, i Bah Syiem, iba la shim ïa ka bynta kaba khraw ban pynlah ïa ngi ban pynlong ïa kane ka ïew. Bad ngi ai ruh ka jingkhublei kaba kyrpang sha i MDC jong ngi Bah Pynïaid Sing Syiem. I dei iba ha khmat ban ïalam lynti ïa ngi, ban ai mynsiem ïa ngi, ban pynshlur ïa ngi ba ngin pynlong ïa kane ka ïew. Bad i la ai jingmut ruh ha ki bynta bapher bapher kumno ban lum ban lang ïa ki nongrep. Bad ngi la ai jingmut ruh sha i ba in nang ïakren shuh bad ki bor sorkar kumjuh bad ka District Council ba kan thaw shuh ïa ki lad ki lynti kumno ba u surplus nangne, u mar bam ba ngim lah shuh ban pynlut hangne, ban ïoh ïa ka lad ka lynti na ka ïew ka hat kaba ngi lah ban supply pat sha kiwei ki bynta hapoh ka Shillong, hapoh kane ka jylla ka jong ngi ne shabar ka jylla jong ngi. Kata ka dei kaba ngi la ïakren bad i MDC ruh. Te na ka liang ka jong ngi ngi sngewbha ban ai khublei ruh kine ki paidbah nongrep kiba wan ban shim bynta ha kane ka ïew. Lehse kan long kawei na ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ki, wat lada lehse ngim lah ban pynlut baroh ki mar hangne, hynrei ka long kumno kumno 50-60% ka la cover ban ïarap ïa ki. Te kata hi ka dei ka jingkmen bad ka jingsngewtynnat jong ngi haba ngi lah ban pynlong ïa kane ka ïew ha kane ka jaka kaba mynta baroh ar sngi kane ka ïew kaba pynlong ha ka sien kaba nyngkong ha ka Monday kaba la dep long, bad mynta ngi i ba ka don ka jingshim bynta kaba shitrhem jong ki paidbah, ba ki paidbah ki la nang shim bynta ha ka jingïadei thied, ki nongrep ki la nang wan, ki la nang bun. Bad hangne ka ïew ngi la shah sngewbha ïa baroh ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep ban wan shim bynta. Bad ba kin bud ryntih pat ïa ki kyndon ba ka shnong ka la buh, kumjuh ban bud ruh ïa ki kyndon kaba ka sorkar ka la buh na ka bynta ka jingkoit ka jingkhiah jong ngi hi baroh lang kiba wan ban shim bynta ha kane ka ïew. Namar kumba long hangne mynta ngim lah shuh ban ong naei, mut baroh kine ki briew kiba hap hapoh kane ka block area ka jong ngi, jan baroh ki ïa wan ban ïa shim bynta ha kane ka ïew na ka bynta ban ïadei thied ïa kine ki mar rep ka jong ki. Ka jingeh ka jong ngi ka long ba haba dei ban pynïaid ïa kine ki mar rep jong ki paidbah ka long ba lada uba tam nangne shaei ngin leit buh. Kata dei u jingkylli kaba heh. Uba tam nangne shaei ngin leit buh. Namar hangne ka mut ym baroh ki paidbah ki lah ban wan ban shim bynta ha kane ka ïew. Namar ka jingeh ka long ba don ka lockdown, ka mut ki shem jingeh mynta ban ïoh ïa kine ki car pass. Lehse kum na Shillong ki kwah ban wan shane, ki shem jingeh ïa ki ban wan. Te tang ine i area jong ngi lehse ba lah tang hapoh block Mawryngkneng area, katno ngi lah ban ïa bam, ngi lah ban thied kine ki jhur ki jhep. Te ka jingeh jong ngi ka long ba ka dei kane ka bynta ka long ba uba tam nangne shaei ngin leit buh. Te na kata ka daw ngi kwah ban ong ïa ka Government of Meghalaya, kumjuh ïa ka District Council ba kan shim ïa ki bynta kaba khraw nangne shakhmat ban thaw ïa ki lad ki lynti kiba tam nangne kan pynshna ïa ngi ka ïew, ne kan pynbiang ïa ngi kita ki supplier bapher bapher, ki nongkhaïi bapher bapher, ba kin shim ïa kine ki mar jong ngi, ba kin pynïaid ïew hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Bad kawei kaei kaba ngi kwah kaba long ba kyrkieh na ka liang ka Agriculture Department, kumjuh na ka liang i Minister in charge jong kane ka Agriculture bad ka government hi baroh kawei bad ka District Council, lada donkam kyrkieh mynta ba ki dei ban stop noh ïa kine ki mar rep kiba wan na kiwei pat ki jylla hapoh ka jylla ka jong ngi, khnang ba kine ki mar rep kiba ngi la pynmih bun, kum u phan ne u sohsaw ne u kubi bad kiwei kiwei ki mar rep, lehse sa shi bnai ar bnai kin mih bun bha. Lehse une u mar rep la jong ai un ïaid ïew hapoh ka jylla la jong. Ba kine kiwei kiwei ki mar rep kaba ïatyngkhuh bad une u mar rep u jong ngi, ka mut ngi dei ban pynsangeh ban ai lad ïa ki ban supply hangne hapoh ka jylla jong ngi. Lait noh katto katne ki mar kaba ngim lah ban pynmih. Kata ka dei kawei hi ka bynta kaba sorkar kan shim, bad ka mut da ngi lah ban leh kata ngi lah ban ong ba ki paidbah nongrep jong ngi kim don jingkhuslai ban pyndap bam hapoh ka jylla jong ngi. Lehse kum u sohsaw ngi lah ban ong la ka por ba un mih u la mih da ki lak ki lak ton. Nangta kum u kubi ruh u long hi ha kata ka dur ki muli kine kitai. Kine dei ki mar rep kiba ki paidbah ki lah pynmih kynrei. Te ka mut da ki lak ton shajrong kin mih kine ki mar bam ba ki paidbah ki lah ban pynmih hapoh ka jylla jong ngi. Ka bynta kaei ka bynta kaba sah ban leh mynta ka long ba na ka liang jong ka government ka dei ban wad ïa ki statistics lyngba ki block headquarter bapher bapher ban tip ba ka block Mawryngkneng uei u jait mar uba kynrei bha ka pynmih. Haduh katno ton ka lah pynmih, haduh katno bnai u lah ban neh uta u mar. Te na ki block Mawkynrew, ka block Mylliem, bad ki block bapher bapher kiba don hapoh ka jylla kin shim kita statistic. Ynda la biang lut kita na dong sha dong, kin sngewthuh hangta kein. Ban uno u mar ba ngim donkam shuh ban import nabar, ban uno u mar ba ngi hap ban export, uno u mar ba ngi hap ban khang noh, uno u mar ba ngi hap ban shah hapoh ka jylla ka jong ngi. Kata ka dei kaba nyngkong tam na ka liang ka government ka dei ban leh. Nga ju ïohsngew ba ki pynlong ïa kane ka ïew arsien shi taïew. Te ba ki ong ba ki dei ki local, ki jhur kiba ki kheit hi napoh shnong la jong kein, ym dei ki jhur kiba wanrah nabar. Te da nga la poi hangne, da nga la wan ban thied, te ki jhur ruh ki tad, ki dor ruh ki biang, ki jhur ruh kiba fresh, kiba ki dang shu kheit hi nga tharai. Te nga ai khublei kein ïa ka shnong ba ka lah ban pynlong kum ïa kane ka ïew kein. Ha jaka ba ki briew kin sap ei mo ki jhur ki jhep baroh. Te ki la ïoh lad kein ba kin pyndie ha shnong la jong. Ki briew na shnong ruh bapli ki lah kein ban ïoh ban thied ha jaka ba kin leit shabar. Kumno thied nga sngew kaba nyngkong eh kaba kongsan ïa ngi ha kane ka por lockdown ka dei ba ngi ïa kyrduh. Te kumno ha kane ka por kaba kyrduh ngi ïa wad shano shaba kham bit dor. Te kumba nga shem hangne ba nga wan mynta sngi ka dor ka bit dor. U kubi ma nga ju thied na Shillong 40 shi kilo, hangne nga ïoh 20 shi kilo. Kata kiba ki dang kheit mynnin lane mynne mynstep. Te nga ïoh ban uba fresh ha ka dor 20 tyngka, nga sngew ka long bit dor bha. U mator nga thied ha Shillong 80 shi kilo, hangne nga ïoh 50 shi kilo. Te kata ka la pynlong ïa nga ba ngan sngewtynnat ba don kum kane ka ïew hangne shnong, sngew ban ai khublei ïa ki rangbah shnong lane ki nongpynïaid ïa ka ïew, ngam tip, kiba la lah ban organize kum kane ka ïew kaba pynsuk ïa ngi u duk u suk. Nga kaba nga itynnat tam duh dei kata, baroh baroh hi ngi tieng ban mih shabar, ngi ong ba stay home stay safe. Bad haba mih shabar ngi dei ban da husiar, ba dei ban jngai. Kaba sngewtynnat eh hangne ka long ba ha Shillong ngi ong 1 meter distance. Hangne pat 2 meter tam eh ka don ka jing distance. Khlem buh ïa kine ki jingpyni mo, ki jingkdew ban jngai, ki briew ki la jngai hi. Kane ka pynlong ba ki briew ki long aware ïa kane ka jingtang, kane jingshitom, ba ki briew ki ïa cooperate bha kiba wan ïew hangne. Kata kaba nga don ban ong ba nga sngewtynnat eh kane ka ïew. Haba ngi ïa kyrduh ngi hap ban ïa wad sha kaba kham bit dor, te la phi wan hangne ïew phin ïoh ka dor kaba bit dor. Ka khubor kaba ngan ong sha sorkar ka dei kane kawei kaba nga ïohi kine ki nongrep ki la wanrah ïa marbam hangne. Hynrei haduh katne por nga kylli ïa ki nong hangne katno baje khang, ki ong 2 baje ar shiteng. Hynrei haduh katne ka por pat une u chur u chep kiba ki wanrah ym pat lut. Te haba nga kylli ka daw kaei, kylli ka daw, ki ong ba ki duna kiba wan namar ba kim don pass. Kiba wan shane ki dei tang kiba don pass. Te kiba ym don pass kim ïoh ban wan. Te ka khubor kaba nga kwah ban ai ka sorkar ka long ba lada long kaba lah, la ïa u chur uba napoh Assam, Barpeta, phi dang lah ban poi hapoh Shillong. Te balei phim shah ïa kita ki briew kiba phi la jied ban wan thied, ban wan pet, ba kin wan hangne hapoh shnong Mawryngkneng ban thied da une u chur nangne ba long u chur local, u chur babha, ba kham shaniah, ba kham shngiam hi ruh ban bam, ban ai lad ïa ki ba kin wan ha kaban wan ïew wan hat, khnang ba une u chur u chep ba kine ki nongrep kin pynmih kim dam long sep ei.